Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa, ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi wan ban mane ïa me. Ngi wan ban pyndon burom ïa me. Ngi wan aiti ha me ïa ka jingangnud jong ngi baroh ha kane ka sngi kaba hynriew jong ka jingduwai novena na ka bynta ka sngi burom jingisynei jingblei. Jisu, ha kane ka sngi me la kwah ba men duwai kyrpang na ka bynta ki khynnah khyllung baroh. Me la pyrsad ïa ka Faustina Bakhuid. Today, bring to me the meek and humble souls and the souls of little children, and immerse them in my mercy. These souls most closely resembles my heart. They strengthened me during my bitter agony. I saw them as earthly angels who will keep vigil at my altars. I pour out upon them whole torrents of grace. I favor humble souls with my confidence. Jisu, kane ka long ka jingangnud jong me ba me kwah ban aiti ïa baroh ki khynnah khyllung, ïa kiba sngewrit, ïa kiba shida mynsiem. Ngi aiti ïa ka mynsiem jong baroh ki khynnah khyllung bad ngi buh ïa ki baroh sha ka jingpynlait jong ka jingisynei jong me mynta. Ko Jisu, me la ong, kine ki mynsiem jong ki khynnah ki ïasyriem bad ka dohnud bakhuid tam jong me. Ko Jisu, kyrkhu mynta, kyrkhu ïa baroh ki khun jong me, kyrkhu ïa ka mynsiem jong baroh ki khun, kyrkhu ïa ki khynnah khyllung ba la kha, kyrkhu kyrdoh ïa ki khynnah ba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom, kiba thiah ha ki hospital, kiba don hapdeng ba bun jait ki jingeh. Kyrkhu ïa ki khynnah kiba ki khun swet, ïa kiba la duh ïa la ki kmie, ïa kiba la shah ri sumar da ki mei i pa ïa ki khun. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba la duh ïa u pa, lehse ïa ki pa ba shong khlad na ka kmie, bad kumjuh ruh kiba la khlad. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khynnah ba duk ba thoi, kibym don mano mano ban kyrshan. Kyrkhu ïa ki khynnah bym don lad shuh ban leit skul. Kyrkhu ïa baroh ki khun kiba la shah leh beit kylleng kylleng, ïa ki khun kynthei khun shynrang. Ngi aiti ïa ki baroh katba ngi duwai. Ngi duwai na ka bynta jong ki ba men pynshlei ïa ki baroh da ka jingai ka jong me. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, nga kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad nga kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa uba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh beit hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna bnai ïa u, u la ïap, la tep ïa u, la hiar sha ki baïap, Ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakor lynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jingblei, ka jubab ka long: To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long: Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long: Nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka kdur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih na ka diengmong ka dohnud u Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ba pynbang hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ba ai ïa ngi ka jingim ba ne junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaya U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ka tyllong ka jingsut bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ko jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu pynlong ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu pynlong ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu pynlong ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Jisu ba ïeit, katba ngi la buh ïa ka jingthmu na ka bynta baroh ki khynnah khunlung bad kumjuh ruh na ka bynta ki mynsiem jong ki, khamtam eh kito ki khun kiba la khlad ïa ki khunlung ba lui lui. Ngi wanrah ha me ïa ka jinglong angel jong ki. Ki long ki angel kiba ïasyriem ïa ka khmat jong me, kiba ïasyriem ïa ka dohnud jong me. Ba ka dohnud jong me ka dap da ka jingïeit ïa kum kine ki khunlung khynnah baroh. Ngi aiti ïa ki khun jong ngi kiba don ha ïing mynta, ïa ki khunlung baroh, kumjuh ruh ïa ki khunlung khynnah kiba thiah pang ha ki hospital ha ïing, kibym lah ban ïaid, kibym lah ban ïohi, kibym lah ban kren, ki don bun jait ki jingpang. Kumjuh ruh ïa ki khunlung baroh ba la khlad khlem ïoh baptisma. Jisu, ngi aiti ïa ki baroh ha kane ka sngi, ha kane ka sngi kaba hynriew jong ka jingduwai novena. Nga la pyrsad ïa ka Faustina bakhuid ban duwai kyrpang na ka bynta ki khynnah, na ka bynta ki mynsiem jong ki. Kyrkhu ko Trai ïa baroh ki khun jong ngi. Don bun ki khunlung ba lui lui hapdeng jong ngi kiba shah leh beit, kiba sngewsih, kiba jaw ummat, kiba sngewkut lang namar ym don jingsuk ha ki ïing ki sem. Kim pat ïoh jingïeit pura na ki kmie ki kpa namar ka jinglong jong ki kmie ki kpa, ka jingkwah ïalade jong ki kmie ki kpa. Bun sien ka khang lad ïa ki khun jong ngi ban ïoh mad jingïeit. Bun sien namar ka jingkwah brai bad ka jingawria jong ka jingim, ki ïehnoh bun sien ïa ki khun marwei. Ko Jisu, kyrkhu ïa ki baroh mynta. Ngi pan ïa ka jingisynei halor baroh kita ki khunlung khynnah. Ngi kyrpad na ka bynta baroh ki kmie ki kpa kiba peit kiba sumar ïa ki. Kumjuh ruh ïa ki kmie ki kpa kiba ym kynkhlieh ïa ki khun jong ki. Ngi aiti ruh ïa ki khun baroh kiba la khlad ba kin nang ïoh jingtngen lyngba jong me. Ngi aiti ïa ki baroh sha ka jingisynei ka jong me, ba men nang pdiang ïa ki, ba men nang pynbong pansngiat ïa ki baroh da ka jingïeit, da ka jingisynei ka jong me. Ko hynmen ko para, ngi duwai kyrpang na ka bynta ki mynsiem jong ki khynnah. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khun jong ki khynnah, khunlung khynnah baroh ba don ha ïing ha sem jong ngi. Katba ngi puson na ka Salm 72, ka ïeng ter ter. To ka kyrteng jong u kan sa dap haduh junom, ka nam jong u kan ïaid slem kat ka sngi. To ki briew baroh kin ïoh jingkyrkhu ha u, ki jaitbynriew baroh kin khot ïa u uba la kyrkhu. Long ba la kyrkhu U Trai, U Blei ki Israel, uba leh ïa ki kam phylla marwei. Long ba la kyrkhu junom ka kyrteng ba don burom jong u. To ka burom jong u kan pyndap ïa ka pyrthei baroh kawei. Amen bad amen. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi, kyrkhu ïa baroh ka jingthmu jong ngi ki khun kiba shim bynta ha kane ka novena ba hynriew jong ka jingisynei jingpyllait. Pynshlei ko Jisu, pynkyntang ko Jisu ïa man la ki longïing longsem, ïa baroh ki khun kiba don bynta ryngkat bad ngi ha kane ka jingduwai, kiba mane ïa me na jngai, kiba buh ïa ka jingthmu bapher bapher ka jong ki ha khmat jong me. Me tip kaei kaba ki pan, me tip ïa ka jingmut jong ki, me tip ïa ka jingangnud jong ki, me tip ïa ka jingsngewsih jong ki, me tip ïa ka jingjynjar jong ki, me tip ïa ka jingtlot jong ki, me tip ïa ki ummat jong ki. Jisu, ai bor ïa kine ki khun baroh kiba duwai ha khmat jong me mynta. Ai ka bor jong me nang ban hiar halor jong ki. Leh kam phylla halor kine ki khun baroh ko Jisu. Ai ba kin nang ïoh bor thymmai halor jong ki. Ai kin nang ïoh jingai thymmai halor jong ki. Ai ba kin long ki khun kiba janai, Jisu ba ïeit. Ai bor, ai bor ïa kine ki khun baroh. Leh kam phylla halor jong ki. Leh kam phylla halor ki khyllung khynnah baroh. Jisu ba ïeit, ngi aiti kyrpang ïa ki khun baroh kiba la kylla na pdeng jong ngi ïa ka mynsiem jong ki. Me ïeit haduh katta katta ki khun, dei ma me me la ong, shah ba ki kynari kin wan sha nga, bad me la tiam ïa ki, me la kyrkhu ïa ki. Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat ngi kyrpad ïa me, me nang kyrkhu ïa baroh ki khyllung khynnah jong ngi, me nang pynshlei ïa ki baroh, ha khamtam ïa ki khyllung khynnah baroh ba la shah lehbeiñ, kiba la duh ïa ki kmie ki kpa, kiba kylla long ki khun swet, ngi wanrah ïa ki baroh. Ai bor ko Jisu mynta, leh kam phylla halor ki khun kiba pang kiba shitom, ïa ki khun kiba don ki jingpang ba kylla, ba ki doktor kim don bor shuh ban sumar ïa ki. Ai ka bor me nang ban hiar halor jong ki. Jisu, isynei ïa ngi baroh, isynei ïa baroh ki jingdonkam jong ngi. Ngi aiti ruh ïa ki khun baroh kiba dang ïam, namar ki don bun ki jingeh, ïa ki khun ki bym don lad ban leit skul, ïa ki khun baduk ki bym don ki jaiñ ki nep kaba biang, ïa ki ïing sah kaba biang, ïa ki khun ki dei ba la shah lehbeiñ da bun ngut ki briew. Jisu, kyrkhu ïa ki baroh mynta, ïada sumar ïa ki baroh, ko hynmen ko para, pyrta sha u Jisu na ka bynta ka ki khun baroh, ha kaba u Jisu la thrang shisha ba baroh ki khynnah, ki mynsiem jong ki khynnah ki nang ïoh jingkyrkhu. Baroh ki khun kiba la khlad, ïa kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom na pdeng jong phi, phi kiba pan ïa ka jingkoit jingkhiah, ai ka bor U Trai nang ban hiar halor jong phi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 ha kane ka sngi kaba hynriew jong ka novena, me nang kyrkhu ïa ngi baroh, me nang pynkoit pynkhiah ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Kyrkhu, haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Ha kane ka por katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka sngi burom jong ka jingisynei jingpyllait, ai bor ïa baroh ki khun. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Kyrkhu ko Trai Jisu, kyrkhu ko Trai Jisu. Pyllait lut ïa baroh kine ki khun, isynei lem ko Jisu, leh kam phylla halor kiba pang kiba shitom. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, pan ïa ka jingkyrkhu halor jong phi, halor baroh ki mynsiem jong ki khynnah khyllung, kumjuh ruh ïa baroh ki khun kiba don hapdeng ki jingeh. Ai U Trai un nang kdup ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat. Ba ngin nang duwai ruh na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ngi. Nga kyrpad ïa phi ruh ban duwai na ka bynta kane ka sngi U Trai ban wan, kane ka sngi U Trai, sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei. Bad na ka liang jong ka Retreat Center ngi don ka program ha ka Kynshi Parish, ha ka shnong Balang Shnong Tyngrei, ba ka long kaba ïaid beit ïaid ryntih. Kane ka long ka Divine Mercy Convention. Kito kiba kwah kiba don hangto Kynshi Tyngrei, phi lah ban wan hangto ruh. Na kino kino ki parish kaba phi don phi ïohsngew, phi lah ban wan hangto. Kane ka long ka Divine Mercy Convention na ka bynta kita ki khun jong kata ka thaiñ Tyngrei ha ka parish Kynshi. U Blei un kyrkhu. Lada kito ki bym pat lah ban wan, sngewbha buh jingthmu ban duwai na ka bynta kane ka Divine Mercy Convention ha ka Tyngrei, ha ka Kynshi Parish. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen.